Ti parlok baro ki bape yakani ka YouTube channel ka jonga ka Femi Angel official channel. Pila banyo iba syakani ka mon ka jonga ki don shibun kini ki sintio ki ba kini ki nong di dukan kila yawa hangnya namar fitte bihi ba ki riu nyam Hindu. Cupanan kami kini ki sintio. Ti mentanang ni ngan ya sya fancy bajar kata syapo wholesale market. Pila banyo iba ngila boy hagani ka market haka baya di lai po jai da po rukom ki bag ki ba per na du ki bag klung ki bag school ki handbag jom ki kente markom ta ter ti hang ni kede ka wholesale market haka bangi yo ya ki mar ki ba bha bat haka dor ka ba kham duna kani kade ka kokri department pila banyo i hang ni bangi dang pe ki bag ki deru ki ladies bag ki ba per kani kayo wholesale kadon ha fancy bajar ha MS bag house ki cuti ki ba per ba bunjat ki ba don da ki design da ki jong pila banjir kat kom ka jingman mar kat kom ka jing itanat ka jong pi kani ka way pat ka department kala desa na menta ki shinrang ki cuti kan thai ki bala ya khle lang hachu hangni ki ladan variety of shoes kaba phila banjir kat ba phiman na benta la di la ne bandi dukan ni na benta bandi khutia mutiaru kani ka wholesale market ka badan ha fancy bajar Guwahati ka long shisha ka ba he phila banju i shibun chat ki tiar henry ya benta hi idang petang hi ladies bag bat ki chuti phila ru banju i ya shibun hi customer om tang ki kan thai henry wat ki shinrang ru le se ki wan thien na benta ki parlok parajor ni na benta ki bahayang hasam ki jongki ha kan ni ka market ka bangi dan benta tingi la yo ekimar ki mata ki bangi mod ban thien nang ni na market benta la des kapor bangin mi no ban i ha ban thiet ban sa kiwe ki chinon kam menta ngila poi sa syakan ni pat kawai kayo hakaba ya dia tang ya kijan ru kidan bun jan kabangam la shu banjer ketek te ali parlok yen ya rong shpo yen ya pe ya kita kijan ba kum ki kita kidan te menta ngila poi sa kan ni kawai ka market kan ni ka building ga don shibun mala don la ki jong ki mala la ki jong ki mar te kumta yen shu ya shang shani shtai yen ya pet ni yon em ya kita ki mar ki bangi don kam ki bangi kwa man thiet long phim đây hả nhé
Tia ka shopping ka jongi menta ka sengi ala poino syaka bakut namal mangila yolot ya kimar kimata tia ka kepo ru kala tangan mat kamer ru kala taj mat shot telat ti kubli shibun ya pi parlok ya ka jengi sya ka jongpi ban pe ya ka ni ka video hadu bakut sengo bahaban like share ban dia ban subscribe ya ka channel ka jonga saya syan yang pat haka we ka video ka batamai